The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. Ka Sohkhlam Sports Club ha ka 30 tarik u Nailar 2026 ka la pynhap pyrda noh ïa ka jingrakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jong ka, hadien ba la pynlong ïa ki program lehkmen baroh shi snem. Ha kane ka sngi pynkut, ka Sports Club ka la pynkup burom ruh ïa ki riew rangbah kiba dei ki nongsdang ïa ka Sports Club, bad kumjuh ruh ïa ki nongkitkam barim bad ïa ki nongkitkam kiba thymmai bad kiwei kiwei. La sakhi lang ha kane ka jingrakhe da u MLA ka Mawkyrwat Constituency, u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, uba la long kum u kongsan, ryngkat ka jingïadon lang ka Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills, ka Kong E Mawlong, ka DSO, ka Kong D Marwein, bad kiwei kiwei. Kum ka dak jong ka jingpynkut noh ïa kane ka Golden Jubilee Celebration jong ka Sohkhlam Sport Club, ngan pynhap noh ïa kane ka lama. I pyrtuit yong nga toh ka Iwan. Em kawi ka parom kwah u khana ïa phi. Iwan, Iwan. Peit khon ba em kwah u lai skul ma khon. U toh em shane ba dang ni. Ham pynbud ïa yong ki lok pha. Bun sien ki bru ju kylli bha ki ïa nga. Tang ki khmat phom chynna. Ki ïoh pha ïoh dai. Kong Iwan ong noh ïa ka bei Busu ïa ka ram mo toh da bun ka ram tem e tiar de phi. Oh, to kong Bana. Oh, ïa khih phi u nga ni ne ma. Mem khih phi ma wa di. Taman em ja ha. Mem stel ngam sang kiau kiau ba kau. Te min pyrdi ïa phi ki kwah u lai kane ka training ka wale bnai ne mynta wow chna wow thaiñ suru. Nga kwah hi ama lai. Tang hikai ni suru ïa kine ki paralok. Dei wow hikai ko nyngkong da ka simple design ko ar. Daw hikai ka design man lagi ïa kane ka simple design. Kane ka cheque tu e ram sorkar ma. Kam pat da thrang nga la duh mynsiem, da ïoh skhet o kam kwah.